Banyak tenrong lem ni kakia kasion na kabenta kabit kabiang jong inong song jong ka Mylliem Constituency. Hakalai puitrik jemang lapli ka Corona Isolation Center ha Gorkha Secondary School halai mer ha apa Shillong. Ya kini kejaga syok penkerpang keberan arpaut li jintia lapli ru MLA kathan uba Hamlet son doling ha kabaledon lang video ka Mylliem blog uba Peter Pasa urang ba dong kanong se uba Daniel Thangkieu kinong yalam snong ba kinong yalam jaki kenuhun baper. Ban penting kena bagai center kena ban ajing shakri patba nakaliang ka Meghalaya Cricket Association kelanok senyang arpaut li jintia ka Khalsa Aid kelanok senyang santli ki oxygen concentrator bat ka nuksa na rempai kelanok senyang yaki PPE bat ki weki tiar. Uba Hamlet son doling ula penpa ke jing sungu ikini kenhon ke kelanok senyang naga benta ban penbiang i jing don kam hakane center. Bat yakane center on sedang ban pentrekam no nado ka arterik benai jeliu. Ulong ba kejeng dan kene center kan long kejeng mentoy yaki lai pun retuli kisnong ki bahap ha ka Mylliem Constituency ha ka baki patba ke bayo uk nyang jing pang COVID-19 ki bambyang ka jakasa bansa ha ki yeng kila banisa ha kene center. UMLA uli tho ba kene center an penlihat ka komiti ke ban clear do video ka Mylliem blog ha ka ba ondan lang medical and health officer u Dr. Reu e bok lengdo kinong yalam snong bat kiwe. Kene ka center kan era nam ta baro kisdong ki bhapo kamne konstituensi ladan ki don kanano ka jinge hayeng asem kila banwan hakane ka center bakin thia hangi kan sedang ka komiti kabret ka ban kinthop na ki dong lam stong ka fer ban penya be yarti yakane ka center hangi tege skem ba kane ka center hangi in train kan ka bar ka liang office jong video bakalong ke sentar ke ban la ban shakri nam ta kitu ke bon ban thia hane po ka sentar po school gorkha lam na dek tristom ke jingdar ka dong ki dorbar snom dong ki seng balang ki balang mo fer ki pai ba la dang train ka ka mot ngila ban yo so jong jong ni kemen man da ba ki pai yakini ki art ki sni la da ni ka kies nang duna ngin kermen tumta bakat ami isni kenang duna ke kies kenapa kering jeng pang kuno kada bentuk shu kada kom em jungi brio hat ka porang ta namar ngi sutu kejeng e ka kai ki beduk ki besuk ki babala ne step bam na mir ki penyat kali ki ptari ta sam jengi chone na jong jaman jong ni ka partai ndrayel le nu ba wan jakum kini ya badmar ditangwe tingkat ngolong ba ngin persang bani terlang mapag sorgari ka persang bale ya kanuno ka babhatam namta ki pai ba jong jong zalaj hi baro ko